ai boleh fi baro biar dan mani ni kapor tingi yo ini sedang no igani ka Bible study jong kabarang kabang yo kumne man kata yo ka singi tho ding but mentang idang puli ka gospel honest kada nong ka bakhat khandai ni la puli hadu tu khat ka ba pra khandai kum tu tingin beteng pat igani nadu kadukhat ngan puli biang nadu kadukhat bapra menbau pilat uli asngau ya kata kejing ong ula nang kham sep tieng bat ula litrung pat sepo kata ka yeng ba ula skor bat ong hau jisu nang no melong reu jisu yathu hau namar katau pilat ula ong hau mem kren hanga mem tip bangadan ka bor ban sanar fna yemi bat bangadan ka boru ban pelat no yemi ujisu udah thu mem simdan ka bor setia halor jonga lemdala long bala ai hame na jrong namar kata utau bala aiti no yanga hame udan ka pop ka bakham krau nadu kata pilat ulawat ban pelat no yu Nrai kita ki jiu kile perta kide ong lada men pelat no yu ni memlong ulok jong kaisar uno baro ubo penlong si meladi uyele yu kaisar hang tau pilat habaula yu sngo yu kata kajing ong ulai lam sebar yu jisu bat ulai syong halor kajing syong bisyar haga jaka balakot kabasiang mau nrei haga Hebrew gabatha to ting in pulis hadu kani kabenta benta si tung in yadwai ku kpa jungi bhabning ni aingu ime ba ni yopat sesien ban penlong ni Bible study jong kabalang but try to kurku yingi bagin na ban suthu ikhtien jumi but ki jingkai ki ba kodor ki ba meme don naga nega benta ka bangi puli ka gospel yones ka lanong ka bakhat khandai atrai bangin beteng ban puli na du ka khat ka ba khandai ka ba fra khandai tater isne yalamingi ko pa bangi puli ban shai ka donut ka mansim ka jongi ye ka jingmut jing perkhat jongi bangin snothu ye ki nigi jingekren ki ba lami hakapor ka jing mudui ka jong ki jiu ye try jisu kita ki rangba lingdo ki Farisi ki nongtho bat ki wei ki bolawan mudui u hakmat jong pilat bada bangi puliru sifang ki jeng keren padang pilat try jisu kaya try ka badan hakini ki jeng keren ka ba long ka jing mentoi ka jing kerkhu yengi ka ban long ka jing tei susu ye ka jing nom sem jengi a try to isnei ban pensyai ka ta ki donot ki jongi khnang bangin mi nang ni daga jing san susu hakabat tip yaka ktin jume bat hakabat penan kamru yaka jing haka jing imjungi kaba man gasngi bagina su tho susu atrai ka jing long blai ka jume bat yaka jing long blai ka jong trai jisu ubolong khuanu jume ubola wan sigane ka pathai ban sim yaka jing long breu unong thau ban sim yaka dur ka jong jing thau khnang ban kentiu yangi pan naka jing long ka rangli ka jinglong ka barem ka bajat po ka pom ban ai hangi ye ka jing pan khuit ye ka jing sai khuit ye ka jing kha arsin bangin long pat ki khun ki jome ki badanru ka taga jingkular ki ba community ka taga jingkular ka ba me mela kular kita borok ki belong ki khun ki jome bangin long ki nong yo pateng ye ka hima ka jome trai tukur khu yangi kawai ka khlemat juga ni ka por ka khuwe baro ki be dan himane ni ka por ki be dan benta ka ni ka Bible study bat kum juru ki parabunge bat ki perlok baro ki ba sngap ya ka ni ka Bible study lumba ka ni ka YouTube channel jong ka balang ni pa ni ki ni baro ka keteng ka jong try bat nong pen be jengi u Jesu Christ amen te u try Jesu ni kan mau ba la rayu so pilat la mudui pilat la klijing kli kat tu kan ni pilat hadin bola
kli jing kli utra Yesu siam bulong buloi baklam ke jing keno lani ke jing keno pom wangam siam setia keno ke bapalat hu nang tau undali ongum ta khmat ki jiu ngila puri pat baki pat khamtam po ke jing lam jong ki rang ba ling do ki perta sila pan ban sanar phna yu ke jingmut jong pilat kalong ba siam ya ke bapalat utra Yesu bon ongi ki un pelat no yu tenrei ki ong pan ban sanar phna yu te nang ta ngila puri ro kum no ba ki mudui sakawai pat ke jing mudui nalor baki mudui bau kambu long sim ki jiu ha ke jing sia ke jing tho e kata kadai ka bakham benia kadon ha ka gospel Matthias ha ka bau Yesu ha ki jingkli jong rangba ringdo bat ka darbar jiu ha ki jingkli jong ki ong melong sim ki jiu tu ong ba me phiong bangalong mo te ndrei menta pat ka badien pat kapor ki ai sakawai pat kanong rim ban mudui u bat kata ki ong bau le blay la di mo te katu ka khot ka ba katu ka khot ba nyau kani ka jing mudui jong ki jiu ki ong kita ki jiu ki la yathu u ngi don ka hukum bat ka hukum jongi ka dei u ban nyap namar u la le khunu blay la di men bau pilat lu sngo te ka ta ka jing ong ulanang kham sep ting namar bu trai Yesu hakapor bula jubab hakasien ka beningkong yu pilat udan ka jing sngo pher khandiat dol ong trai Yesu phang ka jing sisa bagi ta gi bri ki bawat ka jing sisa kin sa skor yu bat baka hima ju kam de hang ne pathai ka de bening te pilat la dan ka jing sngo pher menta da kila mudui pat yu ba ulong bo kamil di bo de khonu blai yu sngo we kata ka dan ka jing so pher ka jing su septing balai maru pilat itho yu blai ba im te ha ka jing mani ka jing ki blai ki balong ki blai thau bat ki blai pathai ki ne kadan sibun ro ki jing septing jong ki bakan jaman sim ki ba se jrong lagalong ki bakan jaman sim ki badai jong ka jingdum ne ka jong blai kadan ka bangiong ka tin phareng ka superstition te utang shu sngo ba ki jiu ki mudui bo trai Yesu de bo community bu khun blai ulanang septing balai namar kini ki jiu ki pen bor yu ban sanar na yu trai Yesu lalap lupa bo trai Yesu dan kano ka jing parat hu kat hadu ban penyap yu ban rai penyap nalor kata la danru la tho gospel Matthias baka kalop ka jong pilat kalau wan kran yu ba menmiat kalau pos niu ba trai Yesu udai ubah kumta ba kadan ka jing penkendo eka ba udai khon jong blai te kalau wan ban ong yu pilat wat le yu ni briu te kadan ka jing septing nang taru menta lada ukongo iki jiu kan sa kata ka jing septing hu te kwa setia ban pelat hei ban pasanar phnai ban sha bikin sanar phnai yu te ka tu ka de ka jingmut jong kini ki kentien ka jing septing ka jong pilat tinang ta ong ni khot bakhandai bat ula letrung pat sepo kata ka ying ba ulang skor bat ula ong hau Yesu nang no melong te ule rung biang sepo kata ka jaka ka bajulong ka jaka bu bisar te ki jiu te kim rung setang ila puli te rung lang tang biang bat utrai Yesu mar ka pot trai Yesu don lang separ mar pilat wilam u ban ki the ki pat ba ki ap ang the ka phlau mu u na jrong nang te na ka yeng te kli biang utrai Yesu ong nang no melong kamut yu ka ni bo kli u nang no melong mdei shu bo kli mede na ka snong yu dri numaru pilat bulatip udai na Galilea la kli jingkli u khamashwa ndah bala tip udai na Galilea pilat lopha yu so Herod bon kli jingkli so Herod yu mo ye ka taw la tip long ka bay dei bat kani ka perthai u pilat
ula tip utra Yesu udena Galilea. Galilea balai na marba tra Yesu kasinong jo ngade Nazareth. Lakhayo makana Bethlehem dalawan pai na Egypt ba ri yo ya Herod ubamut ban penyap yu tu kapor dah bau angel ublay ulam nelesu lawan pai pat dan regi kram su se Jerusalem kila leit be Nazareth kepada ke sinong ke jong ke Mary Joseph ti ulasan lahe Nazareth mo ti kata borok kita ba sami ketu ka kentin ke bong Jesu bana Nazareth tu pilan utip ba komu brio udina ndrei mentau pilan usuntu ba ketenrai jong tra Jesu kam sudai be kum kiwe ke para brio kedan ketenrai ke ba kham mayan ke ba kham silindat tu kwa ban keli kata nang no melong te keli kita kentin mar kata ke jing septiang ke khi po ka donor jong pilan kwa ban penting na susul ase man uni udin am blay mo udin am buan na beneng la se community bu tra Jesu no ngawan na beneng ngadon ka yeng ke jong blay kalong kum ta tang ba ke jing keli jong kadai bu perkhat ban pelat imiladi kwa ban le ke bun poi sya ke ban nyap lani se ke ban sya bisar la dawle ke bom de tra Jesu un ngat ha ke jing bisar jong ke jing mot jong te ki kenja blai mo umi tho yu blai bu em tenre la dam le eru utep ba kini ki jiu kin sakno yu bo umle ha ba ki kila mudui bo de uta ubakam miladi bo de em ki jiu nalor kata bat kiwe kila keno putra Yesu pun ki snong wiram mi ki patba banele persya ya himarum teter mo tim nabro lang ki don ki jing ma yu pilan ka jing ma jong kini ki jiu ki bo tip bakin sale ki itho bakila khlabi kila long kum bitari putra Yesu ki kwa bi bunyam tip ma putra Yesu dan jing palan de jing septing ju kawan pat sana ka wei ka sus ka bo itho ma bagata kalong ka bakenjam sim ka basilendat baru kham septing ni kata tagadau tu khot ka banyo hei ka bafra ko hei ngamut ka bafra hoi menbau pilat lius ngote ka ta ka jing ong kamut baki keno yu bu ong ade khonu blai ulanang kham septing tangila ikran sepang kita jing septing pilat mo nang tu ong niu la lit rung pat sipo kata yang ba skor bor ong Jesu nang no melong tekai ke bami na kata jing kli jong pilan u khamin ti ke jubam no tra Jesu khlam jubam balai labandan ke dau nomor ba hakapor bo pilat ulong serius bhagar kom kli jing kli u hadin bu tra Jesu ong kita kiba kwa ye jing sisa kin sa skor nga kin sngo ye kas ye tin junga ka to ka bangi puli ka to khot hagalan nong ka bakhat phra ka to khot balai finyo tatar lai finyo lai fu phra men ba heimen namar ka tau pilat ulong me melong us emt Jesu le thu me ong ken bangalong manga us ni kani khnang la khayanga but ni kani khnang la wan henglawan se ka pathai banganyo plus khami ka jing sisya wei boro badalong na ka jong ka jing sisya usa score ka ktin jonga teni try so jing sisya ko bani thu yu pilan ye ka ka bakham kodor bakadan ka hima selandat bad ma dei us jong ka ka hima ka basilandat tangki brio ki bakwa ye jing sisa kin poisita kin ngap ye ktin ju kumus jong kata ka hima tu khot ka balai phu nyo mo te ka balai phu phrapat ka tho yu yangi sphang upilat ong ni upilat ulakli yu kalong ayu ka jing sisa lani ka kata ka jing sisa mo ala simra ktin phareng ong what is
truth. Kalau kamu klik kata ke jing sisa. Toh, tenrei ukram up ye ke jawab jom trai Yesu. Pipet ketugi lanji berbuat jom ketukat belai fufraong. Tion dola ong ikani ulami no sebar sekita ki jiupan baru ong haki ngangam sem ke jing palat setiahu. Sim up banyo ye ke jawab no trai Yesu. Ukali tu la kali kumbu udan sisa ke sincerity la ne ke jing sengur men sem bakwa ban tip ke kata ke jing sisa bu Yesu kren. Tenrei ukram up. Tengi ini bakadan ke jing long impatient ke jong pilat ukhi jing mut ula kli ke jing kli ke badai balada ula am yo try Yesu bun jibab un jindalayo ye ke jibab pat ke bakham hun susu. Mur try Yesu uju ay ke jibab haki brio ki bakum no ru habaki kli jing kli la kalong ki sunran nei ki we. Tekani ke jing kami nang ni ke penipat bau pilat udan ke jing long ki jing mut. Ula kli ndre ukram sengap syupat. Min onang ta ulai ban ong pat dia kerani kitu ki jiu ong ngam sem ke jing palat hang le ubria. Mo. Temen ta no kli biang you try Yesu me melong nang no tu khot ke ba khandai ong ni ndre Yesu umyetu ho. Tela se kalau menong bu try Yesu bu pe yu pilat ye ke jing mut jing perkhat ju mar ku mu khunu blai wi ilot ju wi tho bom mentoi ban jawab yu pilat takada skap nomor lo jawab eru pilat unum pela jing mut wi ibu pilat ukhamdan tangwai interest ban like humility balada udai ban kongo iki jiuru ketau bakadan jingma ye ke kam jung ye ke karir jung hakmat kaisar tun yo lat nrio ki jiu ki ban mudui persya yu kinong bo wila persya yami kinong bo ye sya ba kitoi bakwa kam ye ke jinglong sim udan ke jing septing kata ndrei ke jing khap septing jung ko bakham kraw ke deh bo udan ke jing subah hu ke jing mudur hu bo niu Yesu te udeu kunjablei kaladan ke jing syat ha dono ju tilada on bisaru blei lada un ai ke drai ba de ban sanar fna yu try Yesu te uting ye kata ke jing bisar ban wan pat yu no blei utep ka de ke bakham sir khai te uladan preng ne ke jing khsat ndrei namar bu de breu bu sko abnya dai la de khand perkhat ye kanong rim jung ki try Yesu suman toy su ban jawab yu tekalong kum ta ye ngai phiru habangi dan ke interest tang ban su yo ban lat na kanu ke jing khani ke jing em ke bangi hap ban ye kendo banyak ding ba tang ban lat ngile da kani ngile da katai ban lat na ke jing ba syabat hang no let's say traffic jam su I know daga pisayu pulit ta ngisngo ba kala lasuk ildi ndrei hakmat ublei pan kedan ke pen kendo ingi belengan pen bamsa kam dei ke kat kum ka an ngale ngapen khan an ha ngapen bamsa lani ngatrei kumu kuno ka kam ka bang habban pensisa sifang kibriu ngadai pet kibriu ban la jeldi ngathok la ka thok no ikitu ki bon kli jing kli nga sngo kuma la biang bha la thok tenrei khmat ublei ke jing tip lam junga ka dang sa kan wan kendu kan wan kli biang nga kan tenru biang nga ngan hab ai juba ba ko ikisi tigi dan ki bangi ngia ning bang ni jim ki balong ki challenge kombo pilat wi kendu ni ka por komon ong no da yeng ru hen da syong ru ji da yeng ru kendo mo tikhu te kalong kumta te ukra Yesu susngap la se wong tong pilat umat rai bhashwa na se jibab long simudur mangi gibreu kan to sngap te nang ta pat ko ngayu
tu ka khot ka basipho namar ka tau pilat ulong u mem kren hanga mem tip bangadon bor ban sanat phnai mi bad bangadon boru ban plat no yemi tu pilat u angnot dik bo try Jesu jubab ndre mi jubab tu kren you try Jesu upanan kam kat bula kata ke ikhtiar budan kata authority mo pan pau kata ke khmat try Jesu mem tip se banga ngadon ka bor ban sanat phnai mi nim plat yemi long ko berngam you try Jesu keblong kebagi ong pareng ke veil thread mo lani ke basu pen i ke jingma la dau le am ta no perkhan le se bu try Jesu te ka por un septing ko septing mu risano try Jesu dan nongrem ru halade ban septing utip bau de ban yakandu i ke jingyap ula tip na dong sidong te ujubab you kedekhat ketuju kedekhat hi em ko dekhat ko buat mo dekhat ba khatwei ujisu le tho mem sim dan ka bor satya lo jonga lemda la long bala ai hame na jrong namar kata utau bala aiti no yanga hame udan ka pop ka ba kham khrau ni ibu try Jesu pran kam ya ka authority jung ka ikhtiar jung como blay namar bo de khonu blay u de u blay rengkat baru kepala rengkat baru mensim bakhoi te wong bet kum bakalong bet wong me dai tang brio ko manong no kanu ka bor ka me pran kam ka de ka bala ai hame na jrong te kata ka de jing sia bo we nong sensar ka bor ka bo don ka de ka bala ai kat bala ai na jrong te ublei ho namar bo de ublei ba bo ye ki ta ki bor sensar ki authorities hak emlang ka salang hak sinong ka thao hak ri ki jila jong ka ri jong pathai te ka don pat ka limit ya ka bor ka jong ki kat bo ublei ibet ban ai bor ki wai kat te pi ka ni klat na ka tak dau Paul utho ha ka sithi so Timothy bangin kin mau in penlong ke jing duai na ka banta ki dong sinsar balai namar bakin su thu baki ki dei ki atyar ke jong blai bo blai punan kam bakin wan ra ye ke jing sinsar ka ban long ke jing ker khui ke nong song snong ke jing sinsar ka basuk ka basan ka bahok ka basingan ye ki nong song snong ka jing sinsar ka ba wan ra ru ya ka jing roi ka jing par ha ka snong ka thau te ka sithi Timothy ka ba ar ni ke ka baning kong tong an pi ba yang ko ni ka baning kong bi nong ka ba nong ba ar ka khot ka baning kong ter tinga kentu ning kong namar kata ban penlong ki jing kerpat ki jing duai ki jing sat ki jing aingu naga benta ki brio baro naga benta ki sim bat ki bakrau batri baro banginyo ke jing ke basuk bat bajarjar ha ka jing ru blai bat jing sida baro kani kalong ka babha bat ka pedeng hun khmat ublai unong pen jungi ubaman baki brio baro kin yo latim bat bakin poi se ka jing tip ye ka jing sisa kata ka dei ka kamram jong kristan banduai naga benta ki brio baro kerpang ru na mention ni kinong sensar kis ki bakrau batri balai ba bangi duai kumta banyo ye ka jing suk bangila ban imru ye ka jing ka ban yat rekat baru blai beruang kani kalong ka babha bat ka pedang hun khmat ublai unong pen jungi
Ubuman bagi beliau barok kinyo laitim kamat habangi ngiduai nam taginong sensyar don kalat ru igi bampat nget hu tra Jesu bakinyo ban itu yu kakham plilat bakinyo ban laitim bakin tip ya gajing sisa tingin nang keren sipang gajing sisa mentan ba pilat ukli yu tra Jesu ke gajing sisa digani kaju hi mentar kabau upol ru ong gani situ siti ti utra Jesu pen iyu pilat ukwa ban pen sotho yu pilat bo pilat udai tang water jong play but kano ka bor ka baudan ka dei kat ta kat bo ayu play laban ai khambon laban ai khamduna ka syong au play tela do pilat udan ka bor ban rai lani ban pen scam mi ka jing sanar fna ka jing penyap yu no brio kat kum ki an jong kari ula mane kata tenrei ndei baudan ka bor ka barang ka bakhlem put umla ban supa penyap inu kat buman mo kata kat kum ki an bat kata ke ikhtiar bo ula ban rai bade ban pensitom da ka jing yap inu kataru kadi ka bu ayu play tiu try Jesu na kata daw ngin pe biang tu khat basifo ong mem simdan ka bor satya halor jonga try Jesu ong halor jonga hangni i ya ka jing penyefer ka jong try Jesu ka bor wat halor ki brio baro ru kadan ka limit bo no sincere la bandan te khamtam ka no halor try Jesu bre khon jong play Umam simdan ka bor setia halor jonga limda la long bala ai hami najrong te habo ang najrong tu pilat suthu najrong kamun no blay no tau ba halor do ba sincere ba kanjam sim bu mla bani mena bu ang adan ka hima hagtu ka khat ka ba kan tu ka khat ka ba khanyo mo bukran sipang kata ka hima ju wong meong kain bangalong mga usim yakani khnang ngalo lakhai nga but yakani khnang wan si kapathai banganyo plus khame jing sisai we baro badalong na ka jong jing sisa usa skor kitin junga te nang tur upilal la suthu bagahima ka jong try Jesu kam dei hangni pathai ti o ketik bakhama chwa mo tu khat balai phun rio jing sia u Jesu le tho kahima jonga kamlong na ka jong kani ka pathai lada kahima jonga kalong na ka jong kani ka pathai ki sakri jonga kindala yele but ban an omyo it thai ban omit no yanga gi jiu ndrei menta kahima jonga kamlong nang ni ten kamlong nang ni na tabian na pathai ka mat ka dei na neng ti hani try Jesu ong na jrong ka bor bal ai pilat ru kawan nauta ubadan hajrong Tiu try Jesu ong namar kata uta ubala itino yang hami udan kapop ka bakham kraw te nang ni upen suthu yu pilat bau pilat habo rai ban IT yu try Jesu ban sanafna kamut kanong pop yu namar unsarai ban sanafna ban sya ban sanafna yu briu balului ubadaladi ula phla do laisen laiwat ngam sem ka palat hunu briu nalor badaladi ula sem but ula da phla kamde badang sa ka kies ka badang pensisa ladap ka sakhi sabut yu pilat kala biang ban rai bu try Jesu ulong innocent kumong keten pareng te de ban pelat yu ulong bala ubaksan hakmat kata ka jing mudui te ndri try Jesu da ka bukran kumni upen iyo pilat bala da urai ban kongo i ka jing dawa ki jiu ban sanar fna yu kamot unkit ya ka pop na ka menta kata bar kata ka di jing septing jong kalok ka jong pilat bakala phos ni kini kijing ton ngin don por ngin sepik katu gospel Matthews nong bar fnyu mo ka badon kata kijing tho te
tang mau try Jesu mention pat ya ka jing penstom ka bakham khrau you wei pat na lor jung pilat tu wong kumno ni wong namar kata utau bola IT no yang ahmi udon ka pop ka bakham khrau kamot ka jing penstom ka bainong ru kanong ka bakham khrau namar ka dei ka pop ka bakham khrau uta bo mudui ning kong you try Jesu but buan IT ho pilat un rai lapan boru jing si sayu pilat bun rai ban sana pna try Jesu ong uta udon ka pop ka bakham khrau te hateng-hateng kami ke jingkeli manu uta ba IT you try Jesu pilat season perkhan kum gibri ikan mau you Judas mo bau udi try Jesu de ki life focus by rupa ndre Judas ubal IT you try Jesu ho pilat but bu IT ru you try Jesu hagito ki sakri ki jong orang ba lingdo hagito ki sipai jong ka himarum hagapor bawan kami una ka perget semani pilat tu uspen itu bu niu de Jesu you try Jesu te ngamut sorry Judas Iskariot hoy uspen itu ndai bu IT umnan bori mu ban IT umnan ketaka ikhtiar ko monong sensar kambalong orang ba lingdo leni pilat tu try Jesu ukren sefang Kayafas orang ba lingdo jong ketaka por dei mo ubodan ka pop ka bakham khrau banyo pilat hakas singi bisyar ka jingpen sitom yu Kayafas kan dei ka bakham khrau banyo pilat to hoi ngimtip yo pilat dalakut ke jing im na seula kala momot ikata ngim nang man ong mangi mo ublei uba kendrei ke jing snei ladau pilat ula kala momot dia ka bakut jong jing im jong pilat ngim tip tenrei kumuni orang baling do Kayafas Anas bat kiwei kide kibriu ki bomla su ban penpei pat ya ke jing tip lam kapala arben juki kala long kum katukas ni kapala thangnar sau kum ong sitis ke hebru itu takim dan jing tip lam su tu pilat te da spet hang ni udang idon kandiat ke jing sngo kumno mo da kata yu to te hang ni i ya ke jing tip ke jong try Jesu bo dei e yeladi udu khonu blai utip mano ba don ka authority ka ba khli du utip ba no brio kani ka pathai udon authority udon ikhtiar hadu kanno tip na dong sidong kata but utip ru ke e kanong ka ba brio udei banyo te ladangi ngi wat ye jing isne jong blai ladangi kala ka bomot nagi pop jongi te ka mod utrai Jesu bolawan ban syak nang nam ta jongi ru un plat yengi na kata ka jing bisar ka jing ajing khan ka sing khadu nrei ladangi ngi ya ka jing sarong ka jing sngo bangila lodi bangila ru banne ka babha khmat ublei bu blei un sngo baha nagi jing la babha jongi ani ngi la hok ngi kita bro ki dei tang ki jing mudur ki ban poi se ka jing babi ka babam jukun ka babha kalong da ka jing sngorit ban le khmat ublei ban kerpat ye ka jing isnai jung ban pediang ban nget you try Jesu bola yap nam ta ki pop ki jonga halor ka ding phna ula dep siuru ye kata ka kuna ba kumbala kular ublei ba utau banget hu unom yap re unyo ye ka jing bom jukun kata ka dei ka jing sisa ladangi puli ha ga sithi sikinong rom upol ong kanong ka ban riu ka dukhot ka balai pho life we sorry ka bar fulai namar ka bainong ka pop kalong ka jingyap ndre ka jing ai ka jong blai kalong ka jing im bam jukun do Christ Jesu bo try jongi ka jing ai ka jong ka de ka khat bar fulai sorry kam de ka balai pho ka dan tang do ar fulai ki khat de kata ka de ka jing pentep ka basya yang ngi ki brio
Bakabainong kapop jungi kanong kajingyap bom jukut kaman. Kajingyap kaba hakajuk kapor kaman sim ndre kajing kodit kaba palat ya kaba syuyap ikum tu bom tip brishu. Kata kade kajingyap kaba ar. Dendre ong ni kajing ai kajong blai. Nani kata kajing isnai kajong blai kaba kwa ban ai hanga fi ya kajing map ikipop. Wong kadai kajing bom jukut senan kaba ai senan da kajing bom jukut kaba wan kumno do Jesus Christ bo try jongi tikani kalong ka khobor yang i baro ki bampat ngai ki bampat sania utra Jesu balada fi sania utra Jesu kajing kular kajong blai fin kalong ba finyo ya kajing ma ki pop ya kajing bom jukut te laringi kan dau thala ki kitien ki jong try Jesu ngi sngo ba ngi nyo yu kumba usudei tong ubrio kumba don ki barang nyo hadu menta kadon kepat kaba up kasing khadu kai ka Bible ka tho bukan sedon kajing babi kajing lenyar lempat habo try Jesu on suan pau te sin beneng borok kin sei ulai thu ladi hi kata shwa bon sa IT ladi hakapor budon berkisendran ulum olip bu yakran tukisni ki bahaswa tat bun sa IT ladi ong ba harta kasni ki bunwan mu kanamlong ka ba jarjar manong ba oh Jesu lawan udan hang te udan hang tu ong kumba pau galili na mingi kathaba sesami kumta kan long kajing wan kajong khunu brio buong khunu brio kumut yeladi takamut borok kini tu kadika lenong kabala arfsau Matthias ke dekat kaba arpho san arfundriam tamu di hakat dekat kabala ipho pan wong anda kumta sei kata kajing wan kajong bat kita gibi iu kapertai kin salenyar lempat tongin puli kumbakalong tu dekat suong kelum gitu gi jeng batai suong dekat hagat dekat kaba arfunyo Gospel Matthias nomor 1 nabakum bami no kaleli namingi bat kasyai hadu sami kumtaru kan long hakata kajingwan khunu brio kadukhat kabalai pho par wong andakum ta te kadak khunu brio kan pau habening te hangta ki jet brio baro ka perthai kenya lenyar lempat habakinyo i bo wan khunu brio hakil o bening de ka bor bat keburam bakrau kesngi ke bonwan pat utrai Jesu unum hiar se perthai te kapor undan usin bening ki brio baro ka perthai kenya i itu ki baklam nget hu bat ki balang nget hu rukum jo ki bab kham nget hu ki lenyar lempat kam ong ni dekat balai fo ndrei ki balang nget hu ki bayene hadu ka bakut ke dekat ka balai fo ge thu un pha no ru ya ki angel jung u daga jing sawa bakrau ka turoi bat ki nyelam lang ya ki bala jet jung u na ki saul nadu ka bakut ka beneng hadu ka bakut jongki kamut nak benta ki balanget ki bejene hadu kata kapor jinget jungki hutrai Jesu un pha ki angel ki bangim la nyo ki angel banwan ban simno yaki nagne nakaslakhndo teladangi ru ngila yene hutrai Jesu hadu kata kapor la dasbu ngimpat khlan nang ni na perthai kata kapor ki angel ki jung kin sawan ban rong no ingi ban yesem bat u hang te sin beneng te hoi upol u yathu buteng sisu to jing thu hakasiti kamaning kong si ki Thessaloni kalenong ka ba saw ko khot ka ba khanriu ba hakata ka jing kaju hi ka turoi ka bala ong mentan ro try Jesu ka bangi puli kom tu te kan sadon ru kata ka jing penmi pat ya kita ki bala yo thia nani ki bala dep khlat ber kumju ru ye kita ki badang kata kapor
khot ke bakhan riu na bo try hi unwan hier na bring but ke jing risa daga ktien sawo angel rongba but daga turoi ublei but kita ki bayap hau kris ke nyami pat shua anu kumta mangi ki badang im ya ki ba la pensa on rong no yangi lambat ki kemat lambat kitu ki bada penmi pat na ki bayap hakilo ya ka banye syam you try hasun bening ti hasun bening daga por na hasun bening mendai bunan hier seperti mo ti kumta ngin nyailong jiunom lambat utrai ti hoi lano pot man hier seperti ban sensyar gani ka pertai ngi syam kitab di pau kenong barfo bo try jisu hadin kani ka jingja te hadin kat no tingim tip kat no snam ne kat no por le se muslim syuru muswan hier segani ka pertai lambat kita ki briu ki jong tu ka khot ka basau kitab jing ban pau kenong barfo hang tu yathu yonis wangalai i ki khat but don ki basyong halor ki jongki but la ai ke jing bisar ki but ngalai i ki men sim jong ki tai ki bala krai khli na ka benta ka jing phlau jisu but na ka benta ka tien ublei but jar ki bom simla yamani dam yo tong marat khlau lemni ka dur jong but kim simla pediang ye ka ta dak halor ka silang mat jongki but halor ka khti jongki te ki la im but ki la sinchar lam but ukris siajar snam kani ka por bu pro jisu unwan hier sekhando hakata ka por unwan hier sekhando un khom yu sitan un bo yu tagaliulong bakhlam trai hadu siajar snam mo to tikata ka hoi kam dan je dei bat kani ka bangi puli menta rei kalong kon si thu ipi sepang kita ka singi bisar kamba ni puli bu trai jisu kran sepang mano bakham khrau ka pop pilat ni orang ba lingdo mo nomor tu wong ba pilat te ka pop jung ka khamduna habe compare bo orang ba lingdo nomor de orang ba lingdo bala IT you try su pilat orang ba lingdo umla ban rai penyap you try su nomor ka bor sensyar kam sya kata kam ai bor kata te banyak penyap you try su li khnang su pilat bude budan ke bor tenri penbor pat yu pilat da ka pensep ting yu manong ba uni kam de long im ki ju da memle yu kamat mele persya yu kaisar uni yu kam de bu de khunu blai kamat bu kam blai de kat kum ka anjungi boleh amta de ban penyap de ban thamau te kata ka dei balai ba ka pop juki ka kham khrau khot bakhat ar nado katau pilat luat lat ban plat no yun ndre kita ki jiu kile peta ki de ong lada men plat no yu ni memlong ulok u kaisar unono boro bu penong email di uyele u kaisar te gajing prinsip ting yu pilat kalang jur la kalong gajing sip ting ka bami na kadono jung u sefang ublei sefang try jisu kala jur menta na kui kalyang pat telatan yu pilat haki atli yang bamar persya ban pelat yu tra jisu ni ban sya yu bikin sana pernah tengin sepeteng syupan tu belen kerku ke jim puli na ketien ke buku jisu tungin nya doi ku kpa jengi u bhabneng ni aingu eme nam ta ketien jume ke bangin ayo ban puli kumni ni ke por ike ke belajar ke jing bisyar yu tra jisu daki kajing mudui namar kajing mudui jong ki jiu yu khmat pilat ulung skor jong to por bat kai ka ba mi no pilat ka ba peniru ye kajing long ju bat ki jing septing ki ju bat ka juba nani ki kenten ki ba trajisu ula kran yu pilat ki ba wan ta ka bor da ki ikhtiar batang ta bolong khunu bleu bola ban kran ni kenten mara try sisangi i gajingksaj ubriu kum balong pilat hapdeng gajing sisa bat hapdeng ka ba yadai la ka jong ka do ka sni do jongi yarap ngia try ban long slur bah bangi habanya demba ka no gajing tenju
Nginyeng berbor kaliang ke jing sisa kaliang ke hok. Bala daging day ban sia sitom nam ta kataru kenran. Try banginum septieng rei bangi tip bame merong bleu ba ibor kita ki bayeng kaliang je ko hok. Wal ada ki ban mat ki jing sia sitom ki babun. Rei ba khadu kin long ki ba kwentam namar kin yo ki jing penksan na ka khat ke jomeu bleu ba im ba kabalong bom jikut kabawanra ye ke jing im bom jikut haga hima ke jomi ndre ke jing pen kesan ke jong briu ke basipor kana mla banyerap ingi ban poiseta ndre ke don ke jing ma ba ke apen ban ke jing bisar jomi kabala ban pois ke dujok ding airap ingi atrai ban suthu ni longkum no khmat jomi mi i ke donot jongi ke ban sim jongi ke mangilong tu yet ingi atrai khnang ba nyo atrai ye kataka jing itu ke basisai me ba melong blai bodan bor baro uban sabisar ye baro ke beneng ke khndo baro ha sing khadu ba melong blai ru ba ye jingi ba medang ai ke poringi balarangi kela ke bumut na ki pop ke jungi bat ngi nget how try jisu khonu jumi ngi priang yu gum nong penim jumi try met kular ban ai ngi ke jing im bom jikut ye ke jing plat na kata ke jing bisar ke sing khadu but ye ke jing ting khun ye ngi bangin long ki khun ki jung me try bu bhar ye rap ngi ki breu bangin suthu sisa ye ke jing long blai ke jung me blai im ubadan bor paro ye rap ngi ru ban suthu ye ke jing ya jung ke por bagi ni ki sngi ki bola ye thu lupa ko mangila puli ni ki khot chpang ke jing wan pat utrai jesu kila nang jan kat bagi dak kisin kila nang pau hi jingja perthai ba man ke sngi kan ran tu sngo ko pagi ni ki jingkar pa jungi ni pa ni ki ne baro ha ka keteng ke badan botam ke jong tribe no nong penim be jungi Jesus Christ amen te kerpa di ba bida ni tangini wai akabawai no lingba jungni kapor kabakodore kabamaila ayingi lingba kani Bible study ida aingu ime atroan magani kejing shisha jong kakting kejume lingba jungni kejing hingkai tun sanro akin kejus kunran baka ketin jume kan dio jaka ki do not bat kimen sim kejungi kanang ngini oban rikhop ya ka ka do not kejungi ngila ban panan kam yaki hakil tiya ki bedang sa kejungi kerkuru iljong sakri trai wablabet ikan ikjing sisa jong ketin kejume menang ai bori menang pinsat bori men kersyani hapadeng kejung bon kam kejungi menang haswa jong i ki ek ibaro hangno wa trai men panan kami ai kin ko pa baka buram belai jume kan pau kerkuru trai ya kejing im kejungi ui pui benginang ban IT ya kata kapor kebame ai padeng jungi tak buai no to da ai bekejing ai kepada biang jung trai belong nong imbe jungi Jesus Christ kejing ba kejung blai kupan bom cukut sebam cukut kejing selak kejing pensai bor kejing elam nanti kejung mensim khut ai begini lai hawe blai kejung sa ringkat bat ngi kum ke Bible study ringkat ki we pat ki Bible study ki badan nak ni keri ke bai jungi par kum jogi bemani ke syakri ke pendan buramnya ke kerteng khut cuma lakalong hakani keri be jungi hakaleng setlak jong ke pertheba nadu mentabat hadu halak kertaru amen.